Hagapratrik Urisaw Ahajar Peusan ka MPSS Security Agency Training Center Thadmuthlong si Pramer kalayo ban pendep sagaway kakus kabalatip kum ka second batch free training on armed security gun. Shwa ban sedang layo ya kajingkuran lengkot bat duway niru na itemen besan MB Suciang. Ya kajingalang lapan yai daw samla sambor string. Layo ya kajing thang mamati jing penher lama ot ya uribon da ukongsan. Man pediang buram ya ukongsan bat ya baro kinong wan layo ya kajing shat pediang buram na kinong sya hikai ha kaniga training center. Ya kini kibalapas ya kaniga second batch free training of unarmed security guard. Lapen bam semai da uba pendap lang muksor uba longru managing director jong kaniga training center. Uba AL Hek MLA ka pentor Umkra constituency uba longru ucharman ka SGPI and MC haba kuren kumukong san ha kaniga singi ula aibor ay mensim ya ginong penyai jong kaniga training center makin nang yai sya kriya ki khon samla bat ban yai sya wat hapedeng gijing ki babon ki wepat ki bakuran ha kaniga singi ki kan thop yaw SI ka primary traffic cell uba si rimi ki war nombri uba longru usambot kongsan uba yoki suchiang secretary nong Thadmuthlong si primary man pen pho pen phing ya gan ne gasngi layo ru ya ka chingshat pen berngian na ki khun samla ki ba training ha kan ne ka training center la sam ya ki awat sya ki bala baha ha ki kam training ha ki benta ba pher jong kan ne ka second batch free training ya ki kantin ai khoble la krenda usamla sambor sting mat la pen kut ya kan ne ka jingya lang da ka jing duwai bat ka wi sarjan Kumpa fitip mentah menong menaikam aja maka kam sarkar kalau ka bae hadu kata-kata kalau ong no haga tin faring the job is become completely saturated kam don ju ki kam kerja mentah ada don ke post ke bala putli kinong apply kidon hadu da ki pho hajar gut mane kini ki sngi ke bar kadang bat ko minister jong ka SAD ladon ke post ke balai hapo SAD nado ki mali ki chokidar ki security ki pion ki driver tang sispa kan nyotli ki bawan tap ya kata ke kam kita nado san pohon riu hajar gut to perkhat hi ma fi dang no ke sarkar kala shu menaikam ajam ya ki kon samla ke jongi bon bagi kam ki kon samla ke jongi ki bala nang la start ki bala Tibet haki jing puli ke jongki don ru hoi ki batla ban penbiang ke jing nang jing star ke jongki henrei dak ba yo pade kum kini ki training the skill training yakaba ke golong ka bakam kraw shu bani kewe de jing puli hak de por ko ba ka chi ong yepi number ba ke skill training ka aikam yepi directly Henry ke badai kitu ki balapas kitu ki qualification ke lang long mentah nama kam hamjam ke long tang ke certification jing puli ke jongki number ke long ke ba ban yo kam yo jam ngakin maru ak ta kapor ke ba gidang khot ya kane ka application form nak banda bangin tap pok SAD ki grade 4 baro kinumla ban nge wat ki PhD ru ki PhD ki engineer ru ki one ban tap ya ke kam grade 4 te katno ke jingger do ka kam ke jam ha ke ga state ke jongi amdai dang state ke jongi benu iru ha boro ka wei jongari India ke jongi ha ba kilat ke ki kam tang kuba arlak lailak ke nong tap pat kidon hadu nyobolak sikrotam ki nong tap kam kita ki application ki bawat kam wajam kelalo ka ba hadu kata-kata nga ai kublai kerpang ya managing director jongpi ubla play kene galat kelenti ban pelong ya kene ga training program nak banta ban play ya ke jingkang ban play galat kelenti komno ban penyokam penyojam ya ki khon samla ki jongi ki bawan ki balapas nak kene ga on arm training ha kene ga jaka tengai ku play yu ma pide breu bala yu jingai badu breu bodon ke ban se man syakri ya ki Ligwa ke kam ke jongpi ben aikam ajam eki kon sabla ke jongi haki prepare ko ba pergi tip bro mentah
ki babon bah kini ki kemalong men ke cement factory gidan hang ne hapo jawai nganget ba baro ki du security ke di belong mandatory nomor badang don tang ke security agency ke badang play hang ne hapo ke rilum jaintia hi baro kawai bad nganget ha ki du ki coke factory bad ha kiwe di kom ka woodland hospital rubidan bidan ha kiwe di ga hospital civil hospital jaga government PSC CSC ka bidan nganget baki deben play ka lat kelenti yakum ki ki kun samla ki jongi ki bla dap ya training kena begin yo ya kam ki jam ki jongki ha ki ki ba fair ki institution ba fair jongki organization ba fair jongki ki industry ba fair ki bodan ha kudi ulum ja barok we gari jaintia ki jongi kena ban play ka lat kelenti ya ki kun ki jongi begin yo ya ki kam ki jam